Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ki nongñiah trok jong ka Star Cement ki la weng noh ïa ka jingkhih kaba khlem buh por hadien ba ki bor pynïaid jong ka Star Cement ki la kular ban pynurlong ïa ki jingdawa jong ki hapoh 10 sngi. Kane ka jingkular jong ka Star Cement ka la urlong hadien ka jinghiar jong ki nongïalam jong ki dkhot jong ka Voice of the People Party na East Jaintia Hills District hapoh ka jingïalam jong u Bah Damewanhi Rymbai ha ka 21 tarik u Nailur 2024 ban ïakren bad ki bor pynïaid jong ka Star Cement halor ki mat jingdawa jong ki nongñiah trok. Ki nongñiah trok ki la pyntip ba ïa mynta ki la weng ïa ka jingïakhih bad kin ap ïa ka 10 sngi bad lada ka Star Cement kam leh pyndep ïa kane ka jingkular ki la byrngem ban bteng biang ïa ka jingïakhih. Te ïa klam ïa ki jingdawa ïa phi toh wa chong nongrim. Ïa leh chong nongrim wa toh ka marba mardih dku, na dong cha dong ni dku. Te phi dang leh phi ha ka juk ka te ka jingsu, sna phai phi. Te da dawa phi wa dku ïa ka te ka jingïoh ïa phi. Te na ka liang yong i, te ha kat ini por te ïa lai phi para driver stai pat man ko phi ong ko ngut pynchitom itu ni. Kin tu da ong i wa waroh kini ki para ki driver ka sitnar yong i. Wa ym hoi u chah him put ki. Kata toh u sngewthuh bha phi. Te im chah i wa da ka jingïatylli yong i, da ka jingïakren lang yong i, wa u chah pat duk katto katne ngut im chah i. Da ka jingkyrpad na ka liang yong nga lane na ka liang yong ka party, kamwa da phone da complain phi. Kani kam da dep leh sha u Bah Ardent, te na liang u Bah Ardent leh da u dei lai li pait lai sli kata ka jinglong jingman sort out ka. Lada dang chong phi ni sa shu san sngi leh sa tu kata ka kar ki dang hap ki biang kata ka bor ko ïa pynpait pynsuk ïa pynku ki phi kata ka jingdawa ïa phi. Te nga ei jingmut kam ni leh naduh mynstep lada phi chaniah phi i ka VPP wa bud dien ïa kam yong phi. Neibhah phim ye phi u lai bud dien ïa kam yong phi tai wei, neibhah daw lukhi khan phi. Lada ei phi ka jingchaniah ha i ka VPP, ka wa i wa u ïaklam wa bud dien ïa kani ka kam wa i da ïaklam ine. Neibhah ïa kani ka i por da ïaklam phi, ïaklam phi ha phi yong phi wa ki. Hynrei ni da ïaklam ïa khmat ïa ka aiñ, da em ki police na ka liang yong i ka VPP leh da ïeng da i na ka liang yong phi, wa i wa u bud dien ïa kani ka jingdawa yong phi kam ki driver ki wa kamai wa ïa kari phi hapoh Star Cement. Te nga na ka liang yong nga kyntu ïa phi ïa lai ki ïa lai kreh naduh mynstep hapoh ini 10 sngi kynmaw bha ka ïa ka jingmih ka wa i u ïa pynbeit ïa i na ka liang u party wa kani company. Nei bynta ka jingbha ka yong phi. Neibhah kani im lai tam i, im klam tam i, im klam tam lane im pynduna i katkam kani ka jingdawa ka yong phi. Wa da thoh phi di kot i kani toh i nongrim i. Ka ïa ka wa ka ïa ka u leh, ka ïa ka wa ka ïa ka u bom ïa ka u leh, i daw pynsñiaw sha phi. Te kam ki para doh para snam, neibhah katkam man kata ki phi ki company, kam ki driver, man phi ki wa shaphrang shaphrang. Hynrei nga kyntu ïa phi ka wa hap em noh phi ka wi na ka seng yong ki nongïaid trok. Para phi 200 ngut phi na ïa phi u seng ka wi association. Hap em phi ka association hini ko pait ïa ka bha ka miat yong phi kam ki para ka sipna. Ka rukom shu ka kam ka jingïaid ïa ka rud em ka rud wa jan em ka rud wa jngai. Te da pan ïa kani ka ïa ka structure. Te dem ite hi arphew ïa ki wei i kata kata. Te pan por ngi pynïoh i mynstep ka wi. I u base ina kata i ka base structure ka wa ka company ei ko ïoh u compare le cha ki wi tawan ki company. Ïoh le si hini ei ki diwi, heta ei ki diwi. Te ïoh ïa compare i ha Dalmia kan u ei ko, ha Amrit kan u ei, ha Topcem kan u ei ko. Hynrei u ïa bit ïa biang. Te ba em ko ïoh ki stai ïoh bun ki. Phi wa ki hini chah khñiot phi. Te ham ti i te chah pait khmat pait khmut phi i na ka liang yong ka VPP tu da ong i wa lada tip i wa revenge phi, lada tip i wa blacklist phi ïa ki driver para doh para snam lem na ka nongrim ko biang im ngai i. Wei wam chah i le. Te kat wa kam te kam ki nongkhih nongkreh ha wa khih cha yong group khih da kor burom lada em kini ki jingchah ïa roi lane ki jingchah ban peit i ka VPP im i. Kata toh ka jingkular ka wa nga kam nongïalam wa pait ïa kini ki East Jaintia ïa ka jingeh yong phi hani hapoh East Jaintia Hills. Kyrpad ïa phi ka wa lada phi sa ïa ha phi lai ki lai khan, ïa him nambar phone u Paruid lane jong u ïu, ar lieng u phin bha waroh phim ïohi ïa kontak u phi. Kaba da ïa khmat ki, kaba da ïa khmat kine ki para driver phi. Kano kano ka jingeh wa phi chem phi lada block ki phi hawa hangne, pyntip ïa ki, ki wa pyntip ïa i. Kata toh ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Neibhah lada chong phi hini, duh phi wei ka khih ka khan, neibhah hap ïa ïang wei kata ka por haduh 10 sngi, neibhah i leh sngewthuh wei, neibhah lada dawa na ka sorkar mo da dawa ïa nu ïa nu leh, em kam ba ki jingïachah ïa ngi. Ar em mut ar ïa ka u leh i muk mak. Te nga kata ka jingkyrkhu na ka liang nga. Lada sngew ïahap phi kata ka jingchimti kata ïoh sngewthuh phi, kata i ka VPP da wan hini, i wan chimti ïa kine ki jingeh ïong phi. Wam toh di phi ïaleh ka. I wa ïaleh ka ne bynta ïong phi. Te kine ki nongïalam ïong phi ki update i. Ka ïa ka jingïaklam, ka ïa ka jubab wa ïoh i ha ka jingïaklam i company. Ki ne wa pynsngew ïa phi. Te kat kat kitu wa em number ïa em number ko phi ïa shna group ko WhatsApp. At wa nga la hoi hi. Kano kano jingeh ïong phi. Hana ba itu pok group, kat kam ïa ka por. Pynemkam ïa ka social media, ym toh du pait link ïa du phone phi. Pynemkam ïa ka em phi WhatsApp group. Henu henu thaw em phi. Shi thoh phi da ïa tip phi waroh. Lada chem chitom ïa Silchar, lada chem chitom ïa Sonapur, lada chem chitom henu henu leh. Te wa em phi ïa kane WhatsApp group, ïoh phi ïa share. Te phi mynta mynstep kat wa u group, ïa kane kam. Te ni ïoh u pynlang pynlum. Ïoh em phi kawi ka association. Phi leh ïoh beiñ ngi dkhar phi ka katni, wa toh wa em association ni. Nu wa em association ni mynta ïoh leh. U khana ïa phi kine ki hadem, kine biati, ki kat wa em association ki, kim ju chah beh kulmar ki. Ïoh phi tip. Kim ju chah beh kulmar ma ki ïarti ki. I leh, da dong mynta mynstep. To man ni, ki wa ïatylli, hapoh ka jingïalam ïong i, ne bynta u solve ïa kane ka problem ïong i. Te kata ka jingpynsngew, ha phi ïong i, te ïoh lehse la em kulaw pyrut, ne na liang phi paidbah la ki wa dang kwah phi u klam u ong dem phet. Em hi wi i kwah klam mo wa na liang ïong i. Kwah klam boi. To ham tas ba ham lu to yin to klam. Yin tane lai ta klam na. I sa ba khmar ni boi poi ni da sa pyndam i. Wa i chah i, wa u khut phi. Baroh wa chah pait khmat, wi u chah pait khmat. Tu wa la chah stang i ti bai chah pait khmat i. Chah pait khmat i. Ham ti, i da ong i ham revenge, ham put, wei wa ham blacklist kulmar. Lada para doh para snam i leh kulmar phi in te por wi chah i phi. Im ïa chah i ïa ki wam leh da kata ka rukom wam toh. Hynrei lada ka hok ka nongrim u ïa phi, i u em chirup phi. Ha kano kano ka por, ha kano kano ka samoi ko phi em kam phi ka jingïarap. Ni ka sngi da weng i ka strike ïong i. Ka jingtoh ka strike ïong i, ka jingdawa ïong i, ka Star Cement wa jingku ka ïa ka bai luti ïong i, ka bai bam, ka bai dih ïong i, wa ka tulop ïong i. Te ni ka sngi leh da kular ka i wa toh hapoh 10 sngi ïa pyndet ko ïa jingdawa ïong i. Ïa jingkor leh i khublei ïa ka VPP, ka political party ka wa da wan ïarap ïa i, wa wan kata ka jingklam bad man leh kata ka jingdawa ïong i ni ka sngi ko seisoh. Te du te da ni na ka liang ïong i, i ka wan sñiaw kmen i wa toh kani ka jingdawa ïong i man ko seisoh. Te ha ju i por leh i kani ka jingdawa ïong i, i ïang ïa kata ka 10 sngi wa ka company toh seisoh kata ka jingdawa ïong i. Te dia dum seisoh kata ka jingdawa ïong i hapoh 10 sngi. Di biang ïa kata ka jing ïa ki ïong i lane ka strike ïong i. Te du te da ni i khublei ki paidbah, i khublei ki para driver baroh wa da ïa ka chan lang ha kani ka strike ïong i. Khnang wa haduh ni ka sngi wa man ïa i ka wa seisoh.